dkhot ka Iing Dorbar Thaw ka Meghalaya uba Syntar Klas sun uba mi khmat ya ka mau plang constituency ula Khladnoh menta kasngi uba sun ula long electrical engineer jang katanat PHE batre la bon snam haga ba pet bajingo ya ka mau plang greater water supply scheme uni urang ba khendiat snam shuwa bon shong than ula yo ban bad kum chief engineer jang ka PHE department uba sun haden ba ula shong than ula rungno shaka kamsan hima sima bad ha usnam arjar khatpra ulaya khun ya ka jingjit nong mi khmat bad job na ka mau plang constituency kum uker tong shimet uni urang ba ula long ru unong seng jong ka kun ho nya le kai football bala tip kum ka rangda jet football club uni urang ba ula long ru unong ai jingmut jong ka seng khilang ka ba ha ba po ka seng khasi seng kmi la thiet ikini kali kam nakamanta banyada yakini ka chingpang coronavirus ta kuju por ti ngala le chepo chief minister ringkat hak tu ba aki khendiat benai ringkat bat sanbor shulai ngakan mau nang ta iba lambon mangen nakamta kawi ka kam ndi nang ta kani pada kaju ko por ngala kerpat chief minister ban spare kawi ka ambulan nang ta kanong spung PHC kombai fitip kanong spung kadai ka snong ka ba don sha kanong tundong kabala kamjingai na po shnong kaba ki kali ke balai ke bawan nang tai ru duna bha ti ba ya ki briu ke badan che ketika than ban wan man smart po shnong